Hello dear viewers, ngai Shanswear, pediang sobai fi, syakani ka channel, haka kerteng ka batiang tam u Jesus Christ nong penim. Ti dear viewers ngadan ke ka kubor, ka bakham pla mentakasni, bat kani ka kubor kan penyo jing mentoy, yaki babun yakini kiba la subscribe syakani ka channel. Wat gitu kiba 4 subscribe ru kiba jupet nakapor syakapor. Kiba video i lengba kini ki kubor lengba kani ke YouTube bat kumju ru pila juyo ban penduai lengba ke YouTube bat dan ru ki balak phone sanga bat ngala juyo ban penduai ki lengba ke phone henry menta kum bangaong ifi bakadan ke ka kubor ka babha bat ka bakham phla ka banginwan ra na kani ka online YouTube ministry bat mentapat ngakwa ban ong fi benginuan ra syak offline lani ka bamut ba ngikwa ban syakri fi marhamat hi ti kani ka khubor ngan pensyain ta kalong ba na kani ka ministry jongi ngin sa penlong ya kani ka deliverance and healing ministry lani kata ka jing penduai ya ki bapang bat kumju ru na kabenta kitu ki basyate haki bor jong ki mensim baman ki bor jong ka jingdom jong setan ki basyate sakhum bangin penlong ya kani haka jaka kadai haka dinam hall hangni hajayau hajan madan student dan ka students field bat ka tarik kadai arpuar bat arpulai tarik jong ubnai jun tidak sengap ha kajaka kadai ha dinam hall hajan madan student katarik kan long ha arpuar bat arpulai tarik jong ubnai jun kata kadai ha kasngi satjan yani saturday bat ha kasngi ublai sunday tekani ka jing penduai nakabenta ki bapang kan danru bat ka praise and worship ba nginyo snow ya ka jingkran nakaktin jong ublai pat kumju ru finyo snow ya ki jing pla na gitu ki briu ki balayo lat shisha na ki jing sakte sakhum hau baman na ki jing mlin basniu pat kumju ru ki balayo khia na ki jing pang ki bangila yo ban penduai ha ka kerteng jong Jesus Christ nong penim ti let's see viewers na pedang jong fi ki bapet ya kan ka YouTube ta let's see dan na pedang jong fi ki bapang let's see ngila yo penduai feeling baka phone Hanai danru ki basupet naka YouTube bat ngimpat yo banyak kendu marhamat bat fi banda bu ya ki kti jongi ha ki jaka ki bapang ma kumbau Jesus Christ wang to khilet chaka persai ma yalap ya gospel tau banget bat yo pen baptism pen em tau banget laram bat kini ki dak kin but na kita ki banget kini ya be no iki sut ya ka kerteng jonga kini ya kren da ki kuai pat ki thliet nak takin dia bu ya kiti hagi bapang bat kin yok khia kani haka arpulai terek nginda yok shisha ban bu ya kiti jongi hagi tu gi bapang bat kum ju ru gitu gi basyak te hagi bor jingdom let's say dan na pedang jong pi gi bawan bat ke jing khia ka mensim dan na pedang jong fi gi badan ke jing mlid gi basniu ke ba pila ya kesat berok syakatan rei pim yok lan but to ship me kani ka kabu but kani kan long shisin lano kani ka deliverance ministry ni ka jing duai ban pelat lut fi kertang jong Jesus Christ pindai i si saya kabor namar hang ni ngim syalap syu fi tang ki kentien jali je ndrai pindawan pindaw syam pindama bau Jesus Christ ula ai kata ka ikhtiar ka bor lengbau mensim khu haki senran jong haki syakri jong kebla dap jong mensim khu ba pindayo si saya ka jing lat lut Residen na pedang jong fi ki barang syakte sakhum haki kam aurea dan na pedang jong fi kwak ban lat dari film lat lut dan na pedang jong fi mlin ban pat yaki film ki bamdai ki bajak khlia le si ka dan ka jingya fight fi kwak ban IT show blai wan hakani kapor pinyo ban syak penduai bat pin sai i ka bor jong blai le si dan na pedang jong fi pat ki badan ka jing syakte sakhum ka jing bam yo tiak men mit le si ki la long da ka snam da ki banai da ki tayo ba pim yo tiak
ese dan na pedang jong fi badan ki jing khuslai ki ba harukam habim la ban ya thu eno dan na pedang jong fi ki ba ya kendu jing lang ba ki long yeng long sam pat kum ta ter badan na pedang jong fi ki ba yo pang pat ki ba la slam ba fimlat na kani jing pang wan penyo wan kani ke sngi kini artli ki sngi kata haka arpu atrek bat arpu lai trek u Jun kapor kan long kumni haka arpu artrek kata haka sngi satjan ngini sedang khat arbaji bat haka sngi ublai lani ha sngi sande kapor pat kan long shibaji te bat kani ka jingkran ngan buru ye iwai i balong kum i jingtho jing pentep lani ngila banong i poster haka site ba pinyo ban tip company in bu ri phone number ang tu ba pinyo ban contact ni te nga kerpat fi kitu gi viewers ba fin like yang ni ka video pin share fin da subscribe ru khanang ba ki wei ki badan kam ya kini ke jing duai kini ke jing pen khia kin yo ban tip ya kini kin yo ban wan ban mat bau blei ulong ba bha bat pini i shisha ya ka sang ti jong u nakamenta ka buram jong utrai ngai shanswer sai sin pat ngai khublei fi hadu bangin de kendo khublei shibu